lai spa lai pudriu pada kon pada mensem Bakhuid. Amen. Kajing ejung turai jung Yesus Kristus bat kajing ejung oblay lambat kajing selog jung mensem Bakhuid kindan rengkat bat pi baro rengkat bat piru hakanika kelimat kohan men ko para ngieng hakmat keduan kedepat kajung blay ngidon ha kejuka ke Bakhuid ke kentang din mata kadau haswa bangin terwa ya kenega pas ke Bakhuid ke jungi ha bangi IT la de hau jisu haswa bangin pediang yu ha kala ke jong kamet ala ke jong kamen sem ha kadur jong kupu ha kenega yu Kris Bakhuid de token ngin pen khut ngin pen thamai la de ngin pen bab nau trai na ke benta ki pop ki sang na ke benta ki lat ki lat ki tam ki duna ke jungi ai botra shisha lang ba kajing pun khoj kajing pen kentang kajing uyangi bat kajing wan rung kajing ha kamet kajungi ha kadanut kajungi ha kamen sem kajungi ha kajing lengdok kajing lang snam kajungi un krusyan yangi un ai bo ringi bangila banle khambha ha kajing em kajungi kerpang ha kane Sngi ke bamenta to ken menta da kajing sngurat da kajing kuslai lagi jong ki pop ngin phai so jisu ngin phai so blai pa da ka ba ngi duai ngi pan map no u nga phla hau blai badan bor baro barapi ko hamen ko para bangale pop shibun da kajing prakhat da kiten da kikam da kajing lek lek da kajing lek palat sunga da kajing lek palat sunga da kajing lek palat pakrau sunga namar kata ngakarpadi kamaria Bakhuid kabayasa kate soti ya kanya berkirkut pada pi kohan men ko para manduai na kebental sunga how try play jungi ublay badan bor baro nisna yingi madalama pi ki pop jungi unyalamingi sha ka jung em bom jukut amen try can rad ko play isna yani try can rad ko play isna giduai na gebenta ka jingkelak bemod jong u me sharding dong set kum jorong giduai na gebenta ka jing erngeu jong ka ingkasam jong i shai parling da but hunti Mary rapsang
Itu wairu naga benta ke jingkoi ke jingkia jong I o safi rap sang. Ban iwan rak madu jisu kena ke Sngi ya baro ki kam ki bangi dai ban le. Ba ai ba lang ba ke jingkur ku ke jong jisu lang ba ka bor ke jong u ngila ban pendap hok ya baro ki kam da ke jing rublei da ke jing I basishai u. Topek it ko try ke shakri jong me but tos ngau sanai ban theker hai halor jong ki ya ki jin ai jong ka jing ai e jong me knang ba da ka ba shit ham ha ka jing kermen ka jing et bat ka jing it kin yai ne barabor ha ka ba sharai ban bat ya ki hukum jong me daw try jing yu jisu kres u kun jong me u be imbat basan sha rengkat bat me ha ka jing long ko wei jong omen sim Bakhuid Ublay junam la junam. Amen. Kacing pulih na kacing stang jong ka kitab u Jeremiah. Kiktin jong Jeremiah, ukun jong u Hilkia, ubana kilingdo, kibaladon han anathot, kabahakari u Benjamin. Kaktin utray kalakren hanga kaong, shua bangan seng yapi hakpo kakami, ngalabu cingmut yapi, bat shua ba enka yapi, ngalapin kentang yapi, ngalatung yapi banlong nong yatu lupa yaki jaj benriu, ti ngalaong, aku try ko blay, hakmi ngamnang kumno ban kren, namar ngalong tang ukna, henry utray ulaong hanga, wat ong ngalong tang ukna, namar syabaro kibangan pa yapi, pidei ban lej, bat kat ya kabanga hukum yapi pidei ban kren wat shifting yaki nabanga don ringkat bat pi ban yada yapi uong utrai nang ta utrai ulakne kne rela kakti bat ulakta ekasentur jonga bat utrai ulaong hanga hakmi ngalabo ikiktin jonga hakasentur jongpi hapet ngala aibor yapi menta kasni halor ki jai benriu bat halor ki hima ban rat bat ban pentua ban penjot bat ban penkelem ban tei bat ban thung kaktin jong trai Sungo iau blay. Sanyo puwe number Nyospa San Pundriu. Nyospa San Pundriu.
Syaka jing kwan spa. Hallelujah. Utrai dan ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat komo Matius. Kaburam hame kutrai. Hakata ka Sngi u Jisu lami na ying bat ula syong harut ka duriau. Bat upaj ba ubabun ula yalum saudong jung u. Hadu ba banse ban kiu hakaling ban syong hangta. Kat ba upaj ba uyeng hatmi ka duriau. Te ula hikai ki bon ki e da ka farsi uang. Unong bet ula lej ban bet. Bat kat ba udang bet. Kat tu kane ki sembai kilhap harul lenti. Bat ki sim kilawan bat kilapo yaki. Ki wei pat ki sembai kilhap ha kedau mau. Ha kaba kim yo shibun ka kendau. Bat shisndon kilas dang ban spe namar kim yo ka kendau bajeliu. Henry haba ka Sngi kalayang kila shathang. Bat namar ba kim shem la suthet jeliu kila yap terkong no. Ki wei pat ki sembai kila hap deng kisya. Bat kisya kila san bat kila kejap yaki. Ki wei pat ki sembai kila hap ha kendau ka babha bat kila sei so. Don kibasei shispasha, don kibasei henru pusha, bat don kibasei lai pusha. Uta badan kishkor ban snap to un shashkor. Ka gospel utrai. Jingiro me Chris. Ko hanmen ko para ha u Jesus Christ mentag Sngi ngios ngau ka gospel na ka gospel jong u Matius kalanong ka bakat lai kalain ba nungkong hadu kendai ha ka gospel ka mentag Sngi ngios ngau syapang unong bet nang ta usembai bad ka jaj kendau. Ngimda yos ngeu hadu kata haka jing pulek ba mata ka Sngi syapang unong bet light no wan ban bet yaki sembai. Ngitip ba unta unong bet udai utrai jungi ublay try kan rat jungi. Kisembai kiba une unong bet ubet kidai mangi iwe pa iwe. Kibreu kiba syong kiba sa ha kane kaperthai ka ba menta. But kijai kendau kidai kita ki jinglong lane kita ki situation ki bamanga mapi ngi ngi sa kajaka ki bamanga mapi ngi syong ngi sa kine kidai kita ki jai kendau ki ba ka gospel bamenta ka Sngi ka kran kumbang yos ngeu kita ki sembai ki banengkong ki hab harul lenti but haba ki he kisan kilami kisim kiwan banpu yaki bad kimdon jing shu jaj sembai bar ki hab ha ka kendau mau ngitip omdon ka kendau ka duna bad haba ka kendau ka duna ki sembai ki he kisan kham kloi Henry haba wan ka Sngi haba shit ka Sngi haba thang ka Sngi baro kito ki sembai lane ki jingtum ki yap no. Ki jaj sembai ki balai pat ki bahab ha ka kendau shia ki shia lane kito ki de ki jingtung ki ba merengkat bat kito ki sembai ki ba unong bet ubed ki du no namar ba ki wei ki jingtung lane kham tame kita ki shia ki kham klan bor ban yaki hanreng yu ipat ki sembai ki bahab ha ka kendau ka babha ki sei ki so ki babha. Kohan men ko para lengba kene ka Farisi ka bau Jisu uyathu yanga badepi ngila bas nguthu ba yanga badepi lapha sha kene ka prathei ha kita ki jinglong baper jong kene ka prathei jungi
Mangama pi ngi im ha ki rukom ba per. Ngi im ha pedeng jong ki jinglong ba per. Kine ki jinglong ki ba mangama pi ngi im ngi sa lane ka dakajaka ka mangama pi ngi sa ki persang kohan men ko para ban penduno ya kata ka bor ya la kata ka jing ik ya kata ka jing baha ka ba ublei ul ayengi ki sembai ki de ki ju ki sembai baro ki ba tau nong bet ubet de ki ju mangama pi baro ngilong ki ju ngiyo ka jing em nau ngiyo ka jing ik nau ngiyo kata ka jing baha ka jing loloi baro khoi nau ngiyo ka jing shai nau baro ngidon ka ju hanrei kajaka kabamanga mapi ngi im kajaka kabamanga mapi ngi shong ngi sa kabamanga mapi ngi trei ngi yat ngi yen kidon kajing ya per habamanga mapi ngi don kum hakine ki jaka ki baper ki jinglong baper kabamangi ngi shong ngi sa ngi sha na emba ki tu ki jinglong ki pentlor no ya kata kajing ik ka bleu lai lane yolese ngi sha ba kata kajing shai ka ba kresolai kin du no kin telor no lane ki jinglong jong kana ka parthai ka bangi shong isa ki sim no ki pendu no ya ka to ka jing shai ile ka jing baha ne ka jing sbun ka ba trai lai nga ba de pi ka shong hanga ba da pi ko han men ko para lada ngi ai lat ne em ya ki to ki jing sniu ki ban kjid no ya kita ke jing baha ya kata ke jing it ya kata ke jing shai ya kata ke jing sbon ka ba ublei ulai hanga ba de pi hoj katu ke jing long katu ke jaka ka bangi shong isa ka don ka banta shibun e ban penlong yang au breu bo baha bat penlong yang au breu ba sniu henry ka shong hanga ba de pi banjit ladangis ngu tu ya kata ke jing it ke jong blei hangi ladangis ngu tu ba ublei ulai yang ga ne ke jing baha ngan nom ai lat dalele ba ka to ka jing sniu kan kejit no ya ka to ka jing bha ka ba ublei ulapsu ha ka danut ka jonga ha ka jing im ka jonga kohan men ko para menta ka sngi ujisu upen kan mau yang aba de pi lada pidon ha ka no ka jing long lada pidon ha ka no ka benta jong ka jing im jong pi jong kana ka perthai ngim dei ban ai lat ba ka jing sniu kan tap telup yangi Henry nginang de susu ban lebha kamtam ha kitu ki jaka kamtam le habangi don na pedeng jong kitu ki breu ki ba persang ban kejid no ya ka jing baha jung pi ban kejid no ban pendu no ban sim no ya ka to ka jing it ki ba pidan ngidang de susu ban lebha ngidang de susu ban persang ban tab ya ka to ka jing sniu jung ki hoi klempep ngimla ban lait don ki breu ki bakum kini lada ki yoi ba ma pi le bha ke jingem ke jung pi don ki breu ki persang ki ban kejid no ya kata ka jing le bha jung pi ki ba persang ban pentut ki kata ki jing le bha jung pi daki ktin daki kam ki jong ki daki jing le ba per jung ki hanre jisu ong am pi dei ban nang le bha palat haba pi yoi haba pi don hapdeng kum kito ki jaj breu lane kum kito ki jaj jinglong den mata kadau ko han men ko para ha kan kesngi token ngin nom sange ban lebha ha ke jing em ke jungi ngin nom sange ban ai kata ke jing ik ke bau bleu la ai yang aba de pi ngin nom sange dalele ban pen priang ya kata ke jing shai ke bau blei ula ai yangi leng ba ke jing ik ke bau la ai yangi leng ba kata ke jing shai ke jing sebun ke jing pha ke bangi la yo no blei ngin persang ban tap telup ya kitu ke jing sniu ki badan keleng saudong jungi kohan men ko parato ke nya kan klemat ngin khabar pi khamat jungi jar ngin duai ngin pan ka bor na blei ngin pan ka bor na turai jungi Jesus Christ mama u kumuta ukan ran kumuta nong su spa jungi unai borengi bakata ke jing bha ke jing subon ke jing ek ke jing shai ke jungu kana khlan hangi bat ngin laban tap telub ya bara ke jing sniu ki badan saudong jungi and your rock, yo Jesus Christ. Amen. Tungin yang ngin pla la ka jong ka jingej nga ngej How blame qua ben bor baro unong thao ka beneng ka khindeu but how Jesus Christ ko ma ma we chu
utrai jungi yau balapun daw musim Bakhuid yau balakana kamaria tesati yau balashada ben pokon Dios Pilatus lasana pnayu layab balatemyu layash bayab hakasmi kamalay lamipat ni kibayab Ulagil syabne kusyong syakamon lay mabab baro nakta uan parabishari kibayab Nangit hang musim Bakhuid, haga Balang Catholic Bakhuid, haga Salog Bakhuid, haga Mak Kipop, haga Nipat Kadok, haga Impom Sukut. Amen. Lai spa Newpo. Toduai ko para ba gajing kanya junga ba jong pi kan long ba penyang hunak ma do blay ukpa badan bor baro. Try meeting kanya kiti jongpi. Na ka banta ka chingira ka prom ka teng jungu. Gajing mentoy ni balang ko jungu baro ko wei. Ko blay me ba hatang ka wei gajing kanya ba janai tam melapan pura ya gajing kanya ba rem ba baro balabu dakaan. To priang ya gajiknya na gishakri ba I jong me ba to kurku kumju kumba me lale ya gijing terwa jong wabel ba kumta ya ka ba mangi shimet ngi terwa hakabroms em jong me kan mentoy na ka banta gajing pen em ya baro daw Chris utrai jongi amen. Utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piru token tu yala ki danut Ngikin tir ki syau trai tongin ang utrai ublay jungi Kasyong hok bat kadai dasisha kalong basong hok bat ka tijngi bat ka jing panem yangi haman la kapor bat ka jaka banay ngu yame kok pa ba khutam lengba ukon ba e jongme u Jesus Christ kakten jongme da ka ba mela thau ya ki e ba ro yaw ba mela pha shangi kum unong panem bat unong suspa u balong ulung do daw man simba khut bat yaw ba lakha na ka the sati kat ba udang pandep ya ka mon jongme bat penyo hame yaw pa ba khut ula piar ya la kikti haba ula shashitam khnang ba un pathat no ya ki saite sai khum jong ka jing yap bad ba un pan pau ya ka bor jong ka jing mi pat te namar kata rengkat bad ki angel bad ki rikhuj baro ngi pen bana ya ka borom jong me kat ba da ka we ka sur ngi ya ong Bakhuid, Bakhuid, Bakhuid utrai Musim don bon hublay kipang Peneng bat berteng ki arwai lang Kacing ya Hosana Hosana syadram kang
Dashisha malong bukod katrai katame jong gajing kuj baro. Namar katang ikerpat yame topan kuj pan kantang ya kine gajing trua jungi. Dag bapayum sim jungme kum kamjer halor jungki. Bakin kalalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres. Hakapor baladino yu badala kamon ngabha ula padiang ya gajing sha sutom ula shim yukpu badag baingu yame ula kedia yu badal ay hala gisunran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaba NIT na kabenta jongpi. Hakajukur kom endala layabam ula shim yukukuri badak baingu biang yeme ul ay hala gisunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jonga jutang batamai bat bom jukut ya kaba enpenmi na kabenta jongpi bat na kabenta kibabun na kabenta kajingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga. Ka jing maya jong ka jing e. Kata sin bangi bang yuni uku bangi di nagani kakuri ni benda ka jing yap jong pi kutrai tak adu. Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bat kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidem namar melanyew yangi babit ban yang khmat jong me bat ban sakri ya me da bas ngoret ngi kerpat ya me bangi ki bayo benta hakamet bat kasnam ukres ngi long ki ba lapan yetali ka wei daw men sim Bakhuid. Tokan mau kotra ya ka Balang jong me ka bala priang ha setelah ka perthei ba topen jana ya ka ha ga jing it rangkat ba Francis ku pa Bakhuid jungi wal bat marwen yu bishop jungi ka kanhun ki bishop bat baro ki lingdo tokan mau lemru ya ki henmen ki para rang bat kentei ki balayathia da ka bakermen ya ka jing me pat bat ya baro ki bala klat no ha ga jing Sngi jong me to padiang ya ki sha ga jing shai ka khmat jong me to Sngi yang ibara ngi kerpat ye me baringkat bat kamariat soti Bakhuid ka kmi jong ublai ujisa Bakhuid ukurem jong ka ki apostol Bakhuid bat baro krukhuid ki belapen ngobha ye me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha ka jing im bom jukut bat bengini ro bat pandan borom ye me daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha gijing long ko we chongmen sim Bakhuid baro ka borom bad gijing ro junom la junam amen bai ngi mata gijing bam jungi ka bahala ka sngi batama bingi kerengkan jungi kumbang rungi ma bi ke beles new yangi badwat yalam ngi sha gijing pensoi henry te pelaj ngi na ka bas new to penlaj ngi kerpat ko try na gajing snow baro ha gajing sabun jong me to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da gajing rap gajing snei jong me ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na gajing janjar baro kat ba ngi deng ap khmilanti ya gajing kerman Bakhuid bat gajing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ. Namar ka jong me ka long hima ka jong me ka bor ka buram junam la junam Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk jong ngai api wat pe ya ki pop jungi henro ya ka jing ai jong ka Balang jong me bad ha ka jings bun jong me to ai ha ka ya ka jingsuk bat ka jing atali ka wei
กัดกุมกามอนจงเมมาเมอุเบมบัดบัสันชาร์จูนอมลาจูนอมอาเมนกัดจิงสุกุตรายกัดันบาราบอร์เรงกาดบาดพี Ringkat bat piru. โองินเนตรวายกัดกัดจิงสุกอีเวไฮเวปัดจิงสุกบาดพี hak mi ukulang broad jong blay hak mi bakit no ikipob jong kapratay sup yangi balsakhat sha kana ke jingkhawai jong ukun lang broad ho kumad ngam long ka basyang hok mondro ko kayin jonga dresh om tan ka tiel ka mesim jonga kan sakya hi kemen berkasnam kuris kan riwat kalam ini sama kujung embam cukup amen
Tomatoes now, Chris. Tomatoes now, Chris. Dong in Yaduai. Tos ngausan ay bandon lem bat ki panjong me. Ngi kerpat kotrai bat to yalam ya gitu ki ba mela pendap da ki jingmaya bakin jabneng. Bat kin jam na ka jing embarem sha ka bat mai. Dau kres utrai jungi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Rengkat bat pi. Ublay badan borbaro unkurku ya pi. Ukpa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Tolay suk. Id basikri utrai da ka jing embabha jong pi. Nismo yaw. Laispa artwa. Anyay puja mitra, kuya lam yana, ngayos ngasur ijong biyay kot yana, wala dagi dingten yan, kia leper siya, anyay puja mitra, kuya lam yana.
berok kum rau mensim Bakhuid. Mingkong kum jumenta berok junam lan junam. En yero itrai Jesus Christ junam la junam.